kram lim ka Arsenal ha ka City ha ka jingïakhun final. Khurnam jop ka Madrid ha ka jingïalehkai derby. Bad ïai bteng thep gol u Lionel Messi. Te hooid paralok, ha ka jingïakhun final hapdeng ka Man City pyrshah ïa ka Arsenal ha ka Carabao Cup, ka Man City ka la lah ban pynlim ïa ka Arsenal lyngba 2 le 0 gol. Baroh artylli kiba la ïoh ban thep da u O'Reilly. Kumta ka Arsenal ka la lah ban khur ïa ka trophy jong ka Carabao Cup, kaba la pynlong syndon ïa u Pep Guardiola ban don haduh 19 tylli ki trophy hapoh ka jingpynïaid jong u ha ka Manchester City. Bad jop salit ka Barcelona ha ka jingïalehkai La Liga ha ka jingïakhun pyrshah jong ka ïa ka Rayo Vallecano lyngba ka gol na u Araujo, kaba la pynlong syndon ïa ka ban equal ïa kawei na ka long run, kata haduh 15 sien ban jop ha ïing jong ka naduh u snem 2010-11. Kaba mut ba ka Barcelona ha ki 15 tylli ki jingïalehkai kaba ka ïalehkai ha ïing jong ka kam pat shah rem. Bad haba ngi phai pat ha kawei ka jingïalehkai La Liga, kata ka jingïalehkai Madrid derby hapdeng ka Madrid pyrshah ïa ka Atletico Madrid, ka Real Madrid ka la lah ban pynlim ïa ka Atletico Madrid lyngba 3 le 2 gol. Kiba la ïoh ban thep artylli na u Vinicius Junior, kawei ka penalty bad kawei na u Valverde. Kumta da kane ka jingjop jong ka Real Madrid ka la pynlong ïa ka ban bud nadien jong ka Barcelona 4 point ha ka title race jong ka La Liga, kaba ka Barcelona ka don 73 point bad ka Real Madrid ka don 69 point. Katba haba ngi phai pat na ka liang ka Inter Miami jong u Lionel Messi, ka Inter Miami ka la lah ban pynlim haduh 3 le 2 gol ïa ka New York City ha ka jingïalehkai MLS. Ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi u la lah ban kyrwit shi gol lyngba ka free kick, kaba la pynlong ïa u ban poi sha ka 901 career goal.